Rainbow of Sounds Music School kepada nak senang Maubri Riboy District kepada perlong sisim citayo hak sisa jany Little Flower Higher Secondary School Maubri kedon bunjai tilkom hikai hak liang ka tem kaput bat karwai ka siau keyboard, gitar, western vocal, Indian classical vocal, kasi instruments bat kasi vocal kikena akibahan news nem senang kila banwan pentebit hak neg music school bat amdan jinge nagam tagi larang baru banwan pentebit hak neg music school. Namarga jingnang sapriang bat yabit jong jing pangkhamat kabala kata bah khamtam mi khna school ki badan hagi jeka pule namarga jinge shong ka marjan bat kum yepej persya markhamat kene jing pangala sar bah hagi babun ki banta jong Riboy district ha ka ki bayo ye kene jing pang kilhab bandeng lede dagi khmat banlanya ki jing yebet la roban kado kene jing pangkhamat kala pen kempang ya ki paj ba la kumbashi banai duna ai bat kampat don kala jingeda ha ka bede bat kene ka jing yebet jong kene jing pangkhamat lene ka ai flu ha kebai dei bergene na kaliang jong ka New Trap Youth Council Nongpok Circle ha Riboy district ha ka khat new trik unai la rajar arpulai kala ban bu da jing tho se khatanat ka kot ka khia Riboy district lengba jong kong TS Momin ibede DMHO jong district hapo ka jing lam jong somla Tony Shilla bri president jong Nongpok Circle nang taw somla RC thank you bri vice president jong Riboy district lemru bat ka jing central lang jong gi khot ka ne sang nang ne circle na kaliang jong seng kala pha ay jing tho ru sek DMHO halor ka jing yo jing ujor na ki babun ki nang shnong na ka daw jong jing shakta na ka jing pangkhamat la ne ka ai flu ka bala sapriang bat khata sikade e khamtam mi khna school ki samla pule ki bring dan hagi jeka pule bat am tang ki khna school bat khna pule henry wat ye kilong kami long khpa bat haman lagi shnong ki thawru kala sapriang pha Shushu ka senggal kenturu ya katanat kepada page ya kot ya khia bakin ai kenja jing hikai la neki awareness program la ne bakin ai ki free check up kanang banyada na kene jingpang na ka liang jong ke DMHO ru kala pensyai je ka seng bakale le kan bala ban sim khia halor kene banta bat bu jing tho ru se katanat pule puti bakan pha jing tho ru se ki school paper halor kene banta ban la kene jingpang ka jing yo jing ujor jongi na ki babun bat ha jo oporo na ka jing lap jong jongi hikum ki khot jong ka seng ha ka babun khamtam ki khna school ki bala shakta pha na ka jing pangkhamat la ne ka ice flu ki babun ki khna school ki badang dan hapring ka jing pule ki badang pun khre ye ki exam mo fer menta ki haban shim shuti namar naga taw ba kidon ya ka jingpang bat kumju om tang ki khna school hande kidon ro ki bero ki ba hakisnong ki thaw na ru kirang ba ki longkumi ki longpa kingat ya ka jingpang te kumbalo mata hi ngilap sibun tili kisnong sibun ki school ngilayo complain ba hagaji ya keren bat DMHO ila panpau hangiru ba hoi la dan sisa kum kata agaba kila ngat ya ka ice flu te ka iga ba la pelong yi kum kaseng kalong ba nakilang jadi kum kaseng nakilang ka HYC Riboy district ni lawan man bu ka jing tho menta kasni agaba dei ban penlong da ka kenja awareness la ne ka free check up na ka banta ki khna school khnang ba kin like na ka ne ka jingpang bat like ru khamtam na ka school kumbangila panpau kumbangila ong ba namar ba ka exam kala hajan te la ki khna school kin prep school kan long ka ba du nong ka ba khrawi khna school namar ka hapan konkre ke examen gitu ki te kumta na kilang jingi la kan tu ya ka khat ka ko ka khia ba kin shim khia halor gane bat ka bat ka ba sutrat ka long ha ka jingi kran jungi ki la pan pau hangi ba na kilang juki ru ini le kar bala ba kin shim khia halor gane ka banta nang ba kanam shakta ya ki khna school bran keleng hapo gane ka dong ka thain jungi ki ba shakta na gane ka ice kumbaria panlang ikai ka panal au secretary jungi jongka Riboy seni long halo dei barka jiwan gelu jungi ha di mecho matang si long habere barka jingta jungi khna school habere bade ka jingpang khmat te kumba PE na por ha ba benalang jungi kum sangi mi bech khmat haba ki pai ba jungi ki pardo persam jungi ki mat e jinge ha jugu por lang jungi kum sang haba ngi ba ki khna school ki sakta habere bade jingpang khmat lawan kenduk ya di mecho te kumlong yang secretary jungi lang di mecho ila shim ya ka respond ila kular hapo jungi seng ba ini le nalang jiru ban pentip sha UDC bar jupor in ai gaju cho sha SDSO jong kadika education department bat lang ba SDSO in sa pentip ru sha ki school ki badan hapo jong Riboy district jungi balaku menu ki principal jungi ki school ki badan hapo jonga Riboy district jungi ki basakta ikani jingpang kin pentip sha ki nong tre jong ka health department banang lang jong health department kan yo ban le ben kam nam ta ki khna te sutnat banalang jongka di mecho ka simkia lor bentang kimil tiru banalang jongka health department kan le situm habere bade jing repat jongi nalang jong rumusang jongka HYC jongka Riboy district